jingpule na kitab Genesis kelenong kebakhat ar kadkhod iwei hadu kendai. Ti utrai ulaong ha u Abraham to letno nala gari nala kikur kijan pada kaying upa jumpi syakari pangan sa pen I hapi ngan sa penlong yepi kawei kejat benriu ka bakrau ngan kerku yepi pan ngan pen krau ya ka kerteng jumpi hadu bapi hi pinlong kajing kerku ngan kerku ya kitu kibakerku yepi padya uta ubatim yepi ngaru ngantim tapi kijat benriu keperthei kinyo jingkerku kumta u Abraham ulalet kumba utrai ulayathu yu ulotru ulalet baru u Abraham uladap sanpo hinyos nem karta haba ulami no naharan ti u Abraham ulashim ya kasarai katnga jung ya ulon ukhun ru jung ya kispa ki hajar jungki baro ki ba kilaken show badya ki brio baro ba kilayo haharan nanta kilami benlen syari kanan anda ki poi hari kanan u Abraham ulayat dengba ya kari hadu ka jaka ka ba hashekhem hadu uding pti umor hagata ka por ki kanan kilashong hagata kari teu try ulapau ha u Abraham bad ulaong ngan a ya kani kari haki khun kiksiu jongpi kumta ulatei hangta kaduan ha utrai ubalapau ha u nangta ulakendria sha ulum ubashamingi ka Bethel bad ulapen yeng yela ka yingjan habdeng ka Bethel shapang sepngi bad ka ai shapang mingi hagata ka jaka ulatei kaduan utrai bad ulakod kerpat ya ka kerteng utrai u Abraham ulayat sayat shadu shanekem ka ktien jong utrai kasam lai phulai kadkhod khat ar hadu khat lai khat phra hadu arpo bat arpo ar suk ka jat benriu ka bau Blei ulong utrai jongka upat benriu ba ulajit kum kanong kenti jungu utrai ukmi na beneng uyoi ya ukhun benriu baro utrai usumar ya kito kibating buram yu kito kibashanya ha kajing I jungu upellat im yaki na kajing yam uri pen im yaki na kanems new kamensim jungi ka abker men ya utrai ulong kajing yaram bad kasti jongi tu kajing I jume atrai kan kdop yangi kibashanya lun hame ka gospel kat kum u Matthew bukhud kilenong ka banyo kadkhod iwei hadu san wat bisha dia kiwei bau try un bisha lipi u Blei un bisha lipi kumba phi bisha dia kiwei ut un tho yipi kumba phi tho ya kiwei te balei phi pet ya utnyan aga khmat upara jumpi patphim yu I ya ukhung haga khmat lajong kumdo pinut ban ong hala upara shu ngan weng ya utnyan naga khmat jumpi haba phidon ukhung hala ka khmat lajong arsang weng ningkong ya ukhung nala ka khmat nangta pinsala ban yu I bad ban weng ya utnyan naga khmat upara jumpi ka gospel jong utrai